Ngin pynduh jait ïa kine ki thlen kiba kwah ban kjit ïa ka umsyep jong ki barit baria bad ka umsyep jong ngi kiba trei ba ktah. Ngi ngim dei ban ailad ïa kine ki thlen. Bad sa kawei ka jingmaham jong nga pat ïa kito ki briew kiba ju mlien ban thied kam. Ïa kito ki briew kiba ju mlien ban thied kam ruh dei ban kylla kaba mut. Mynta ngan ong ïa phi kawei kaba nga kwah ong kren paidbah hangne. Kiba bun kiba shah thok shah shukor mo. Namar ba ki ïaid lynti bakla ki tip namar ba ki ruh ki leh bakla namar ba ki kwah ban thied kam. Kane ka jingthied kam ym dei mano mano ba long trai ïa ka kam ha kane ka jylla jong ngi. Ka dei tang ka jingthok ka jingshukor jong ki politician bad ka buit sianti sniew jong ki riew arsap, ki riew buit tuh, ki riew bam ei, na kata ka daw ba ka sa jyrsi, ka sa mih ka pap ka sang ha kane ka jaitbynriew jong ngi. Na kane ka daw nga shrai bha ïa kato ka jingkhot hajir mynne ïa Bah PSM, nga shrai ïa lade ne ngam khuslai da namar nga nang ban ïaleh. Hynrei lada pynshitom ïa uno uno u dkhot jong ka jaitbynriew jong ngi uba ïaid ka lynti ba dei em, I am ready to die leh, ngam tieng da. Na kata ka daw nga ong ïa phi Bah PSM ïaid shaphrang. Lada um pyndem, lada um siew ïa kato kaba u la bam, to ong ha kano kano ka por ba ngin leit kyndang syndon na ïing ruh em, I am ready leh. Ngan leit beit. Phi khraw spah, phi heh spah, phi don kano kano ruh em, ngin kyndang. Ngim dei ban ailad kum kine ki jaitbynriew ba kin wan pynjyrsi ha kine ki jaitbynriew jong ngi. Na kata ka daw em, dei ki kam thok kam shukor, pha ïa don ka kti ka kjat, pham ïa nang ban trei ban ktah, hynrei pha kjit ïa ka umsyep jong ki barit baria jong ka jaitbynriew jong ngi em, ïa kine ki jaitbynriew em, dei ban delete nokot nokot. Na kata ka daw em, ngan ong ïa phi, haduh mynta ne nga sat bha nga tang ba nga kwah ïa ka jingïatylli, nga kwah ïa ka jingstuh jingmut. Namar don teng teng haba ngi thaw group ruh ne, kam myntoi ban add ha ka group ïa ki khynnah ki bym pat sngewthuh. Nga donkam ïa ka rta bad nga donkam ruh ïa ka khraw pyrkhat kiba long kum ma phi Bah PS. Kata ka dei ka jingkwah jong nga. Ïaid shaphrang wat rieh wat tieng. Hynrei lada jia ïa phi em, kynmaw bha, shibun ki paralok jong Bardeng Dohtdong ruh ne kin target ïa kito ki nongleh kam sniew kane ka jylla Meghalaya. Wat tieng, ïaid shakhmat. Tang ba lada u pyndem ka biang, lada u compromise noh ka biang, lada u kwah ban ïaid shakhmat, ngim ithuh aiñ bad ngim tip aiñ syndon. Kata ka dei ka warning ka jong nga kaba nga ai ïa uto u nongthok u nongshukor ïa kito ki samla ba khlem kam khlem jam. Na kata ka daw wat tieng Bah PS, ïaid shaphrang. Lada im sngewthuh kata em kaba nga la ong, te ka mut ngi ruh ngin leit hangto ha ïing bad khun bad ktrang bad tnga jong u em ngin shim interview, bad kiaw bad kthaw jong u ruh ngin shim interview syndon baroh. Ha khmat ba paw ba shai bad ki paralok parajor jong u ruh ngin shim interview, wat kita kiba heh ba haiñ ruh kiba don ngin shim interview, ngin khot beit da ki YouTuber baroh khoit, ngin pynphai sha ka pyrthei baroh kawei ban ithuh syndon ba ngi ngim pdiang ïa ki nongthok nongshukor ha ka imlang sahlang jong ka jaitbynriew Hynñiewtrep ka jong ngi. Na kata ka daw phi dei ban sngewthuh. Da phim sngewthuh, ngan leh shisha. Ngi long ready. Ngi na ka group YouTuber em, ngi long ready ha kano kano ka por. Tang ba ngim leh ei ei. Ngim kwah ban leh kano kano kaba sniew ïa la u para snam. Hynrei ban pynkhlem rain, ban pynnawrang, bad ban ngin ym pdiang shuh ïa uta u jait briew ba leh podor ha kane ka imlang sahlang jong ngi. Tang ha kata ka lynti ka mut une un duh jingshaniah, kat shaba leit un duh jaka bad shak kat shaba u leit un ym ïoh kam ïoh jam. Tang kata la kut ka jingim jong u. Kata ka dei kaei kaba ngi ngin leh da ka jingstad. Lada phim sngewthuh, phim pdiang ïa kaei kaba phi la bakla, phi kwah ban ïaid sha ka aiñ ban pyntieng aiñ ïa ki briew ki jong ngi uba ïaid ka lynti uba dei. Ngin ym pdiang da lei lei ruh. Phi dei ban sngewthuh ïa kata.